ïing ïa ka jingtreikam jong ka party ka jong ngi. Ngi kyrpad ïa u paidbah ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ki nongrim treikam jong ka party ka jong ngi. Namar balei? La pynshong nongrim, la seng ïa ka party ka jong ngi, ïa ka Voice of the People Party lane ka party Prah kumba phi tip paidbah. Da kaba pynkut bor ïa u paidbah ba ki paidbah te kin long ki kynrad halor jong ngi ki shakri. Ym ma ngi ban long ki kynrad halor jong phi. Hynrei phi ki paidbah phi dei ki kynrad halor jong ngi ki shakri. Kata ka dei ka nongrim kaba la suit la shor la seng ïa kane ka Voice of the People Party lane ka party Prah. Bad dei na kata ka daw Bah Ardent Miller Basaiawmoit ba i leit kylleng ki dong ki thaiñ ki jaka kiba pher kiba pher. I pynsngewthuh ïa u paidbah, i pynshai ïa u paidbah ba ka donkam te ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ba ka donkam te ïa ka synshar ka khadar kaba noh shiliang khmat, ka donkam te ïa ka synshar ka khadar kaba ïuh roit, kaba ban beiñ ïa u rit u ria, u duk u suk. Kata ka dei ka nongrim treikam jong ngi kum ka party. Phi ha ka seng san, ha ka san pyrthei kaba la dep lehse, teng teng ki paidbah kim pat sngewthuh ïa kata ka jingkordor, ïa ka jingdonkam jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Teng teng ïa ki por kiba mynshuwa ban kyrshan lehse ïa uno uno u kyrtong jong kano seng san pyrthei, kaba nyngkong kaba ki paidbah ki peit da kaba sngewsih ngan ong, ki peit katno klur u don, katno phew klur u don. Kata ka dei ka rukom pyrkhat ha ka san pyrthei ha kine ki sngi ki snem kiba la dep. Hynrei kaei kaba sngewtynnat ha kine ki khyndiat sngi, ha kine ki khyndiat snem, phin ïohi ïa ka jingkylla, phin ïohi ïa ka jingkyrmen ha ka synshar ka khadar. Namar u paidbah uba bun u la sdang ban sngewthuh ïa ka nongrim kaba shisha jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Dei na kata ka daw phin ïohi ha kane ka MP election ka la don te ka jingkylla kaba ngim lah ban mutdur. Phi, ka party ka jong ngi ka party ba khlem pisa, ka party kaba mih sha kane ka jylli ban ïa aireng ha kane ka election MP. O, ka la jop khlem pisa, ka la pynlyngngoh ïa kiba bun, ïa kiwei pat ki seng san pyrthei. Kumno te kane ka party kaba dang lung, kaba dang 2 snem 3 snem tam khlem pisa, ka ïaleh election bad ka ïoh ïa ka jingjop. Ym tang ba ka ïoh ïa ka jingjop, hynrei ka la ïoh ruh ïa ka jingjop kaba don burom. Lada phi kheiñ lang ïa baroh ki vote jong kine kiba ïaleh pyrshah ïa ka party ka jong ngi, ka party ka jong ngi ka dang ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Kata ka dei ka jingphylla ha ka synshar ka khadar ha kine ki khyndiat sngi. Balei ka jia kumne? Ka daw hi ka dei ba u paidbah u la sngewthuh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. U paidbah te u la pynkylla dur ha kine ki khyndiat sngi ïa ka synshar ka khadar. Ki la sngewthuh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad nga ong ïa phi, lada ki paidbah kim kyndit bynriew sa mynta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan sa ngam jyllop. Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka don ha tmier jong ka riat. Hynrei ki paidbah mynta ki la sngewthuh. Dei na kata ka daw ngi don ïa ka jingkyrmen. Ngi don te ïa ka jingkyrmen ïa ki khun ki kti, ka lawei ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh. Phi, lada phi peit ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew jong ngi, phin i ïa ka jingsangsot, phin i ïa ka jinglyngkhuid jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ba la pynlyngkhuid te ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi da kine kiba don ha ka bor, kine kiba synshar halor jong ngi, kine te kiba rung sha kane ka jylli, ki rung ym ban long jingkyrkhu ïa u paidbah, ym ban long ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Hynrei ki rung sha kane ka jylli ban kamai spah, lehse ban pynjakhlia ruh ïa kane ka jylli. Dei na kata ka daw ka ju mih kato ka ktien kan ong ba ka politics ka dei kaba jakhlia. O, ki ong ba ka politics ka dei kaba jakhlia. Kam bit ïa ki briew kiba tip ri kiba tip lei ban rung sha kane ka jylli namar ka dei kaba jakhlia. Balei ka jakhlia? Namar kine te kiba rung ha kine ki snem ki por kiba la dep, kiba rung sha kane ka jylli, ki dei kine te kiba pynjakhlia ïa kane ka politics. Ki rung te ym ban shakri hok ïa u paidbah, ki rung ym ban long jingkyrkhu ïa ki paidbah, hynrei ki rung ban kamai ïa ka spah, ïa ka spah ka phew, ban pynmyntoi ïa lade. Ki rung ban ïoh ïa ka nam ka burom. Kata ka dei ka synshar khadar kaba la dep. Hynrei mynta pat ka sdang ban wandur. Namar nga ju ong paidbah ba ka jingmih jong kane ka party ka jong ngi, lehse ka Voice of the People Party, lane ka party Prah, lehse ka dei ka jingjubab ka jong U Blei, ka jingduwai jong u rit u ria, u duk u suk, u kup shiliang sem shiliang. Phi, baroh shi katta kine kiba kup shiliang sem shiliang, kiba duk kiba rangli, ki la shah kdot beiñ, ki la shah ban bor ha kine kiba don ha ka bor, ki la shah tuh, ki la shah lute ïa ka jingmyntoi ka jong ki. Bad lehse ka don ka jingud na kine ki rit ki ria, ki kup shiliang sem shiliang. Baroh lehse U Blei u jubab ïa ka jingud jingïam jong kine kiba rit kiba ria, kiba duk kiba rangli. u pynwieh lehse ïa kane ka party. Kata ka dei kaei kaba nga shu ïohi bad lehse ki paidbah kiba bun ruh teng teng ki phai sha ka party ka jong ngi, ka Voice of the People Party, ki phai kum ka jingkyrmen kaba khadduh lehse ba lyngba jong kane ka party kan wan ka synshar ka khadar kaba khuid. Te na kata ka daw ki paidbah ki don kiba ong ba lada kane ka party ka shet kylla ïa ngi, ngin thang syndon bad ka pik ruh. Kata ka dei ka rukom pyrkhat ki paidbah kiba bun. Phi, nga dei u samla ba sngewtynnat ha ka jylli politics. Ngam ju ïadon mynta ha ka jylli politics. Hynrei kaei pat kaba pynlong ïa nga ban rung sha kane ka jylli? Ki don ki longkmie, ki don ki samla, ki rangbah kiba ju kyrshan ïa nga ha ka jingduwai. Ki dei ki dei te kiba pynshlur, kiba ai mynsiem ïa nga ban rung sha kane ka jylli. Bad haba nga peit te ïa ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew, nga i donkam te ban mih sha kane ka jylli ban long ka jingkyrkhu, ban wanrah te ïa ka synshar ka khadar kaba khuid ha i jinglah i barit jong ngi kum ka party. Ngi kwah ban ai ïa kaba bha tam ha ka jinglah ka jong ngi. O, don kiba kynthoh, kiba kynnoh, kiba beiñ, kiba khoh ïa ka party ka jong ngi. Kumno ka dei ka party Prah ka ai tiket ïa u khynnah u khyllung uba ka pyrthei, ka dong ka thaiñ Mawkyrwat ka pat ithuh? Hooid, kata ka long ka jingshisha. Hynrei ngan ong ïa phi, kynmaw, ka party jong ngi la seng nongrim ban pynkup bor ïa u paidbah. Dei na kata ka daw haba, ha shuwa ba ka party kan ai ïa ka tiket, ka la pynshong nongrim bha, kam shym la leh kulmar, namar ka kwah ba la ynda kine ki MDC jong ka party ka jong ngi kin jop, kin lah te ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Phi lah ban ong ba nga dei u khynnah u khyllung u samla lehse. Hynrei kynmaw, ka jinglong rangbah kam thew eh tang ïa ka snem kaba phi don katno snem. Hynrei ka thew ïa ka jingkitkhlieh kaba phi don. Ka thew te ïa ka lyngkor kaba phi kit. Ka thew te ïa ka nongrim kaba phi ïeng. Lada phim don ka nongrim, myntoi leh aïu? Ngan ong ïa phi, ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka kyrduh ym ïa ki nongïalam kiba nang, kiba stad, kiba shemphang. Hynrei ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka kyrduh te ïa ki nongïalam kiba tip briew, kiba tip Blei, kiba don ïa ka nongrim. Katno ngut na pdeng jong phi ba nang kynmaw ïa i Ma Ieit Hoping Stone Lyngdoh? Phi, u dei u briew jong ka nongrim. Dei na kata ka daw ha ka jingim, ha ka jingïaleh jong ngi ha kane ka jylli politics, im pat ju shah rem. Balei? I ïoh ïa ka jingïeit, ka jingshaniah na u paidbah uba bun. Ym namar ba u nang u stad u dei ba tbit. Hynrei namar u dei u briew uba skhem ha ka nongrim. Ym don ba lah ban ïa pyrshah i Bah Hoping Stone. Namar balei? Ka nongrim jong i ka dei ka nongrim kaba khlaiñ. Im ju kheiñ dew thala ïa u paidbah. Im ju shet kylla ïa u paidbah. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi donkam ban peit ha ki nongïalam jong ngi. Lada ki nongïalam te kim don ïa ka nongrim, ngi dei ban peit, ban pynshong nongrim bha. Nga ju pynkynmaw paidbah ba lada phi jied ïa ki nongmihkhmat, wat ju jied da kaba phi bud matlah. Wat ju jied namar ba u ïarap ïa phi. Wat ju jied te namar phi ïoh ïa ka jingïarap. Lada u dei uba hieng, uba sem, u para shnong, u para thaw, wat nym jied da kaba pynshong nongrim kumta. Hynrei jied da kaba phi peit ïa ka jingim ka jong uta u nongïalam jong phi. La u don ne em ïa ka nongrim, la u don ne em ïa ka tynrai kaba shisha ban ai ïa ka jingshakri kaba hok. La um don ïa kita, ngan ong ïa phi, wat nym kyrshan. Ki don te ki longkmie, ki longkpa kiba nga lehse ha kine ki khyndiat sngi, khamtam ïa kine ki por corona, ki la mad ïa ka jingduk, ka jingkhluk, ka jingjynjar ka jingim ka jong ki. Nga la pyrshang ha ka jinglah ka barit ka jong nga ban ïarap ïa ki. Bad mar shu pynlong te ba la ai ïa ki tiket i Bah Pynkhraw Kharjahrin na Mawkyrwat constituency, kine ki briew kiba nga ïarap ki la wan ban kynduh ïa nga, ki ong, Bah Pynkhraw, ngin kyrshan ban pynjop don burom ïa phi ha kane ka MDC election namar phi la ïarap ïa ngi. Kata kane ka jingong ka jong ki. Nga la ong ïa ki, khublei shibun ïa ka jingkyrshan ka jong phi. Tangba tang kawei nga kwah ban ong ïa phi, wat nym kyrshan ïa nga tang namar ba nga ïarap ïa phi. Hynrei kyrshan ïa nga namar phi i ïa ka nongrim kaba nga ïeng. Kyrshan ïa nga namar phi i ïa ka nongrim kaba ka party ka jong ngi ka ïeng. Wat nym kyrshan matlah. Kaba sngewsih ka long ba teng teng ki paidbah ha kane ka saiñ pyrthei kaba la dep teng teng, tang namar ba la ïoh 1500 tyngka, 500 tyngka, 2000 tyngka, ki jingïarap, ki skhim kiba pher kiba pher, teng teng ki sngew long mraw noh ha utu u nongïarap. Lada u ïalam sha riat ruh ki ïa bud matlah. Kata ka dei kaba sngewsih. Hynrei nga ngan ong ïa phi, ngan pynkynmaw ïa phi ki paidbah. Kynmaw, kito ki skhim, ki jingïarap kiba pher kiba pher, kim dei ki nongkynti jong uno uno u nongmihkhmat, hynrei ki dei ki hok ki jong phi, kaba phi dei hok ban ïoh. Dei na kata ka daw wat shah teh mraw. Lada phi ïoh ïa ka 1500 tyngka, ka 2000 tyngka, ïa ki skhim, ki jingïarap kiba pher kiba pher, wat shah teh mraw. Lada U Blei te u ai ïa phi ïa ka mon laitluid ban jied kaba bha bad kaba sniew, balei te phi phin shah teh mraw ïa ki briew? Lehse lada ki ai ïa phi ka 1500 ka 2000 tyngka, shim, namar kin ym pan te phi, hynrei ka vote te u prah. Kata ka dei ka nongrim ka jong phi. Hynrei ban leit pan te kam long kaba dei. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi kum ka party ngi hikai ïa phi ki paidbah. Phi lada ki paidbah ki bieit noh lehse ha kita ki jingpynbieit ha ki por election, ngan ong ïa phi, phi ïa pyn noh ïa ka lawei ka pateng ki khun ki kti ki jong phi. Phi long te ka jingtim ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. Phi long ka jingtim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Dei namar kata ba phi jied ïa ki nongmihkhmat, jied ym ïa ka pisa, hynrei jied ïa ka nongrim kaba kita ki nongïalam jong phi ki don. Phi, nga wan na ka ïing ka sem kaba duk kaba rangli kaba jynjar. Ha ka jinglong khynnah ka jong nga, nga la long khynnah masi, nga long khynnah dikot khubor hapoh Ïew Mawkyrwat, nga la long khynnah ba bylla tong um satiar Ïew Mawkyrwat ryngkat bad ka jingpule ka jong nga. Bad dei namar kita ki jingeh kaba nga ïaid lynti ha ka jingim ka jong nga, nga sngewthuh biang biang ka lyngkor ka dei kaba kumno, ka jingkitkhlieh ka dei kaba kumno, ka nongrim te ka dei kaba kumno. Na kata ka daw haba nga mih sha kane ka jingdie ruh, nga mih da ka mynsiem kaba sngewkhia. Namar nga tip haba nga peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, nga i sangsot ba ka la nang hiar arsut ha baroh ki bynta. Lada phi peit ha ka pule ka puthi, ka la hiar arsut, ka don shatrai. Lada phi peit ha ka ïoh ka kot, ka don shatrai. Lada phi peit ha ka jingtasam, ngi don shatrai. Kata ka dei ka jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei na kata ka daw ka Voice of the People Party ka mih shakhmat ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa u paidbah ba ka donkam te ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ba lada ngim ïoh te ïa ka synshar ka khadar kaba khuid mynta, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan sa ïap noh. Namar kine kiba don ha ka bor, kine te kiba lilam noh, kiba ïapeiñ noh ïa u paidbah, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Dei namar kata ka donkam te ïa phi ki paidbah ban sngewthuh, ban sngewthuh noh mynta ba ngim wanrah ban pynkylla dur pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ju ong ïa u paidbah, la u paidbah u neh ha ka nongrim kumba u long ha kane ka MP election. Phi, kane ka MP election kaba la dep, kane ka election kaba la phylla shisha shisha. Ki don kine ki riewstad kiba ju batai ba ha ki election kiba pher kiba pher, kata ka party uta u kyrtong un ïoh ïa ka jingjop ka nongrim. Ha kane ka MP election ruh ki la batai ba kata ka party uta u kyrtong u don ïa ka thong ban jop. Hynrei kane ka party Prah te da ka ïoh bun kumno kumno 40,000 vote. Hynrei kaei kaba phylla ka long ba ha kane ka MP election, kata ka jingkheiñ jingthiah jong kine kiba dang kiba stad ka la khongpong ha kaba u Prah, ha kaba u kyrtong jong ka party ka jong ngi, Dr. Ricky A J Syngkon, i la ïoh ïa ka jingjop kaba don. Balei ka kylla pyndet kumne ha ka synshar ka khadar? Namar ki paidbah kiba bun te ki la thrang, ki la sliang ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Nga ju pynkynmaw u paidbah ba ka jingjop jong ka party jong ngi ha kane ka MP election ka dei ka dak kaba ki paidbah ki la thrang, ki la sliang ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hynrei ban pynskhem pat, ban tynjuh ïa ka nongrim kaba shisha jong ki paidbah ba ki la skhem lem ha kata ka nongrim, ka dei ha kane ka kynti mynta, ha kane ka MDC election, ha ka MLA election. Namar phi ki paidbah phim ailad ïa ngi ba ngin bat ïa u lakam ha ka jylla. Kumno te ngin lah ban pynurlong ïa kata ka jingthrang jong phi ki paidbah? Hynrei phi ki paidbah phi kyrshan ym tang ha kane ka MP election, hynrei phi kyrshan ha kane ka MDC election, ha kane ka MLA election. Ngin ïoh te ban bat ïa u lakam ha ka jylla ka jong ngi, hangta keiñ ngin sa wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Don kiba kynthoh kiba kynnoh ba kane ka party Prah ka shu kular kulmar, tip ka lah ne em ban pynurlong ïa kita. Ngan ong ïa phi, wat nym beiñ, wat nym kynthoh ïa ngi. Ailad shuwa ïa ngi ba ngin bat ïa u lakam hapoh ka jylla. Lada phi i ba ngim lah ban treikam ban pynurlong te ïa kata ka jingthrang ka jingkwah jong phi ki paidbah, ong ïa ngi ban shongkhop noh, ba na ka liang jong ngi ruh ngi kloi ban shongkhop noh, ban ailad ïa kita kiba lah te ban synshar ïa ka jylla. Hynrei ïa mynta, hashwa ba phi ki paidbah phin kynthoh phin kynnoh, ailad shuwa seh ïa ngi ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam ha ka jylla ka jong ngi. Kaei kaba nga sngewtynnat ka long ba ha kine ki khyndiat sngi phin i shisha ïa kata ka jingphylla ha ka election. Ha kane ka MP election nga ïakynduh ïa ki paidbah kiba bun ki ong, oh, lada ka party Prah mynta ka pynïeng u thlong u ding u maw ruh, ngin kyrshan beit ïa u Prah. Ngim tip dei mano, hynrei ngin kyrshan beit ïa u Prah. Ngim ithuh dei mano kita ki kyrtong, hynrei ngi ithuh u dei, ngi ithuh ïa u Bah Ardent kum u nongïalam jong ka party. Ngi ithuh te ïa ka nongrim treikam jong ka Voice of the People Party, lane ka party Prah. Ngin kyrshan borbah beit. Kata ka dei ka mynsiem kaba ngi kum ka party ngi kwah ïa phi ki paidbah ba phin skhem, phin ïeng skhem triang ban pynpaw ïa ka jingkhlaiñ ka jong phi Khamtam ha kane ka MDC election. Oh, ki don kine kiba ong, kiba pyntieng, kiba pynsngi, kiba wan kynduh ïa nga, kumba pynkhaw, phim tieng seh, phim mih sha kane ka jylli ban ai reng ïa kine ki heh saipan. Nga ong ïa ki, balei ngan tieng? Ka jingïaleh kam dei ka jong nga, ka jingïaleh ka dei ka jong u paidbah. Lada u paidbah um wan, um pynkylla pyrdet kum u leh ha kane MP election. Hynrei kynmaw, nga ong ïa ki, ka jingïaleh ka jong nga kam dei ïa uno uno u kyrtong jong kano kano ka seng saiñ pyrthei. Kam dei pyrshah ïa kano kano ka seng saiñ pyrthei. Hynrei ka jingïaleh ka jong nga ka long pyrshah ïa ka synshar ka khadar ka bym khuid, ka synshar ka khadar kaba bamsap, ka synshar ka khadar kaba noh shiliang khmat, ka synshar ka khadar kaba ïuh roit, kaba ban beiñ, kaba ban bor ïa u rit u ria, u kup shiliang, u sem shiliang. Kata te ka dei ka jingïaleh ka thma jong nga. Kam dei pyrshah ïa uno uno u kyrtong jong kano kano ka seng saiñ pyrthei. Dei namar kata ka daw ba nga mih sha kane ka jylli, nga mih da kawei ka jingmut, kata ka long ban ai ïa ka jingshakri kaba hok. Nga khlem ïohi ïa ka jingmyntoi ïa lade, nga khlem ïohi ïa ka nam ka burom, hynrei nga mih sha kane ka jylli ban ai te ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Bad ngi kwah kum ka party, ngi kwah ba ki paidbah kiba kyrshan ïa ngi ruh kin ym ïohi ïa ka jingmyntoi shimet. Hynrei ba ki kyrshan ïa ngi, kin kyrshan te namar ba ki i ba ka ri bad ka jaitbynriew te ka donkam te ïa ka jingkylla dur, ka donkam te ïa ka jingpynthymai, ka donkam te ban pynwandur pat, ban tei pat ïa kaba la jot, ïa kaba la pra. Kata ka dei ka nongrim jong ngi kum ka party. Dei na kata ka daw ngi wan sha phi ki paidbah, wat ha kane ka janmiet ka mynta ruh, ha kane ka shnong Mawsaw, ban kyrpad ïa phi ki paidbah ban ïaineh skhem ha ka nongrim kumba phi la leh ha kane ka MP election. Ïeng triang, ïeng skhem ban pyni ïa ka jingkhlaiñ ka jong phi, ban pynkylla pyrdet ïa kata ka jingsngew jong kiwei pat ki seng saiñ pyrthei ban ong ba, oh, kine ki nongkyrshan prah, kine ki nongkyrshan shongshit, kiba shu kyrshan shongshit lehse ha kane ka MP election. Ngin sa ïa peit kai mynta MDC election, ngin sa ïa peit kai MLA election. Kin jah shaei kita ki nongkyrshan prah? Hato phi ki paidbah phin pynurlong ïa kata ka jingong jong kine kiwei kiba don kiwei ki seng saiñ pyrthei? Kumba ong ïa phi, ka jingïaleh mynta kam dei jong ka Voice of the People Party, kam dei jong ka party prah, kam dei jong i Bah Pynkhraw Kharjahrin. Hynrei ka jingïaleh mynta ka long jong phi ki paidbah ban wanrah pat ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ban wanrah pat, ban tei pat ïa kaba la jot kaba la pra, ban tei pat ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Dei na kata ka daw la phi ki paidbah phi sngewthuh, kynmaw skhem ha ka nongrim. Sa kawei pat ka nongrim kaba ka party ka jong ngi ka ju sngewtynnat ban pynphai ïa u paidbah, ban pynsngewthuh ïa u paidbah ka long ba ngi pynphai, ngi pynsngewthuh ïa u paidbah ba ka politics hi ka donkam te ka synshar ka khadar kaba khuid. Ba lada ngi donkam ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi donkam ïa u tynrai jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar u tynrai jong ka synshar ka khadar kaba khuid hi dei U Blei. Phi ki don kine kiba kynthoh, kiba kynnoh, kiba ong ngi, oh, ka dei ka party prah te phi, kaba leh hok, kaba ak hok, kaba sngew hok, ki leh thik kum ki angel khyndew, ki ïalap Blei sa ka politics ruh. Kata ka dei kaba sngewthuh mala. Hynrei kim sngewthuh ba lada ngi kwah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi hap ban phai sha u tynrai jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad u tynrai jong ka synshar ka khadar kaba khuid dei U Blei keiñ. Lada ngi kwah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi hap ban phai sha u tynrai. Bad ngi kum ka party ruh la suit la shon la seng nongrim ka party ka jong ngi ha ka nongrim kaba tip briew tip Blei, ban pynkup bor ïa u paidbah, ban long ka jingkyrkhu ïa u paidbah, ban ai ïa ka jingshakri kaba hok khlem da ñiew shiliang khmat ïano ïano ruh em. Okay, kaba sngewtynnat ka long ba ha kane MP election ki paidbah kiba bun, ki don kine kiwei ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei ki ong ba, kine ki party prah te phi ki la ai jadu ïa u paidbah. Lada kine kiwei ki party ki don meeting te hapoh Ïew Mawkyrwat, ki khot ïa ki paidbah ban leit sha ka meeting ka jong ki, ki ong ban ai ïa ka bai kali, ai ïa ka bai sngi, ai ïa ka bai sha, kaei kaba phi kwah ngin ai lut. Hynrei kine ki paidbah ki ong ngim ïa don por ban leit sha kata ka meeting. Hynrei kaba pura ka long ba haba ka party prah pat ka pynlong ïa ka meeting hangtei hapoh Ïew Mawkyrwat, kaba sngewtynnat ka long ba ym tang ba ki sei hi ïa ka bai kali, hynrei ki song artat ïa ki ja. Kata ka dei ka jingkylla ha ka saiñ pyrthei. Ha ki por kiba mynshuwa teng teng ki paidbah lada ki ïohi ïa u kyrtong, lada ki nongïalam jong kano ka seng saiñ pyrthei, ki thik kup ki ATM, to te la ïoh sei pisa beit. Hynrei mynta pat ka la kylla pyrdet, ka la kylla khongpong, ki paidbah kiba bun ki dei ma ki kiba kyrshan ïa ngi kum ki nongïalam jong ka party prah. Dei ma ki kiba ai mynsiem ïa ngi. Kata ka dei ka jingkylla dur ha ka synshar ka khadar. Bad ngan ong da kaba shai ba la u paidbah u neh ha ka nongrim, sa shisien ngan ong da kaba shai ba ka jingkylla kan wan beit ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka lah ban ym dei mynta, ka lah ban ym dei lashai, hynrei ka jingkylla hi kan wan beit. Wat nym bieit te ha ka pisa, wat nym bieit te ha ka jingshah pynbieit ha ki por election. Ïai neh skhem ha ka nongrim. Namar ba phi ki paidbah, phi bieit noh ha ka jingpynbieit ha ki por election, phi ïa peiñ noh ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong phi. Phi long ka jingtim ïa ka pateng ki khun ki jong phi. Phi long ka jingtim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ïai neh ko ki paidbah ha ka nongrim, khnang ba ngin lah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Nga ju sngewtynnat ban pynkut da kine ki kyntien ha kano kano ka meeting jong ka party ka jong ngi. Nga ju ong ïa u paidbah, ha ki por election teng teng ka ju mih ka jingïakynthoh, ka jingïabeiñ, ka jingïakhoh, teng teng tang namar ba ngi pher ha ka seng, tang namar ba ngi pher ha ka uniform, ha ka sopti kaba ngi phong. Teng teng tang ban ïakhublei kti para bahaïing, para bahasem, tang ban ïakhublei kti para shnong para thaw, tang ban ïakren ruh ngim long shuh. Hynrei kynmaw, ngan ong ïa phi, wat ai ba ka politics kan phiah ïa ka jingïalong pli jong phi kum ka ïing ka sem. Wat ai ba ka politics kan phiah ïa ka jingïadei jong phi kum ka shnong ka thaw. Wat ai ba ka politics kan phiah ïa ka jingïadei jong phi kum ki para briew, ki para doh, ki para snam. Hynrei pyndonkam, pyndonkam hok ba ka politics ka dei ka iktiar kaba phi pyndonkam ban long ka jingkyrkhu ïa ka dong ka thaiñ, ban long ka jingkyrkhu ïa ka pateng ki khun ki kti ka jong phi, ban long ka jingkyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba don ha kane ka janmiet.